Nagabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u Antor News. Kublai phi baro kini gilong ki khubor bam takasni. Karkum ki khubor ki balayo ban lum la yathu ba ai jing karshan u president ka Iran ya ki lehnoh Houthi ban harthma persha ya ka US bat ya ka UK. Hadin ka to ka nisngi jong ka jing ther namding jong ka US bat ka UK ya ki lehnoh Houthi. Layo jing tip ru ba president jong ka Iran kata Ubrahi Razi ula dep ban Ukraine bat nong yalam jong ka Houthi kata Umadi al-Majad. Ki lehnoh Houthi kla smai ban pynhiar kput ya ka US bat ka UK halor ka jing thombor ya ki namding ha Yamem. U president jong ka Iran ula penrem ya ka jing thombor jong ka US bat ka UK bar ula ong ba ka US kala pen I perthei ya ka jinglong ka bashir khei jong ka shu ula ong ba ka Iran kan ai jing kershan ya ki nong Palestine. Unong yalam jong ki Houthi ula ong ba ki Houthi kin yang scam ban ne persha ya ka Israel bat ban ai jing kershan ya ki briu jong ka Gaza. Ka US bat ka UK kala thombor ki lehnoh Houthi ki badan ha Yamem ha ka khatwe turik kala lingkon bar kilayo ban penyap sangut ki kenhon lehnoh Houthi ha ka jing thombor jongka. Ka US ka ong ba ka jing thombor jongki ya ki lehnoh Houthi ka dei namar ba ki ne ki lehnoh Houthi ki dei ki lehnoh ki baju thombor ya ki jhat ki bakit ya ki mar bar ki bayat lingba ka duriau Red Sea. Bar kini ki lehnoh kila dep ban thombor kumba khat sautli ki jhat ba dangshen kini ki lehnoh kila thombor ya artli ki jhat jong ka Israel hapo ka duriau ba Indian Ocean.